Kasunong Umpleng hapo Saipong Police Station East Chanty Hills District kala khithia akastep nrutrik unaitung archarap saw da kaching sngo shirkai ban yo sngo badana du Tylli ki Metiap ki balate alang hachu ki blasha on Bret hakate kasunong ka khubor ni ki pulet ke thu bala Suba Pynïap Dusmon ki te gibrio ki badang kerta samla shaki wei pat ki chaka bala Suba bala on Bret ki hakapor step senya jongani kasngi laom bagi te ki Metiap kim idei jong ki trai muluk trai chaka henrei jong ki bar Jylla kate ki chaka bala on Bret ki Metiap kade hayo simen kabodan hakate kasunong halor kane ki pulet mario cingtep na kinong shnong por nyaw steng e menstep kale her brand shakate ki chaka bakidang pelong ki jingjurip bnya yaki Metiap kila om bakim palla banong e hadu menta bakindang toker bnya nomor 4 la bani thodori ki yagini ki Metiap ki saungot lalap bala telang da ucu telai berkutkum kidak kishin la Suba bagila syapom Dusmon ru di kenca Atiar banep hai ki benta ka khli rendang bat kiwei pat ki benta jo komen Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya